Ka jingjia bthei u bom pynpait maw kaba la jia ha ki artylli ki par maw ha ka shnong Nagrabil ha ka 27 tarik u Nailur 2020, ka dei kaba la jia hadien ka jingtied kynsan jong u pyrthat hapdeng ka jingjur slap ha katei ka thaiñ. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum hadien ka jingjurip ïa kitei ki par maw kiba don ha Nagrabil jong ka thaiñ Umtyrnga hapoh Ri Bhoi District, la ïoh jingtip ba kitei ki par maw ki dei kiba be-aiñ, bad la dei trai da uwei u Ajoy Lama, bad kawei pat ka dei jong u Commission Khriem. La ïoh jingtip ruh ba katei ka jingbthei ka la jia hadien ba ki nongtrei jong ka par maw jong u Ajoy Lama ki la dep ban pynbit pynbiang ïa ki thliew bad thep lypa ïa ki bom pynpait maw ban pynbthei ha ka sngi kaba bud. Hynrei namar ka jingjur u slap bad ka jingtied u pyrthat ka la wanrah pynban ïa ka jingbthei kaba shyrkhei ha katei ka par maw, bad ki maw ki la her bad sied sha ka par maw jong u Commission Khriem, tad haduh ba ki nongbylla tih maw ki la khlad bad mynsaw jur, bad kawei ka trok kit maw ka la shah tap ha ki maw. Halor kane ka jingjia, na ka liang ka kynhun seng bhalang jong ka MPSO ka la pynrem jur ïa ki trai jong kitei ki par maw kiba la pyntrei be-aiñ, bad kumjuh ruh ban ujor da ka ejahar ha Pilangkata Police Outpost halor katei ka jingjia. Te ngi la wan hangne katkum ka jingïoh khubor ba la don kiba mynsaw, kumjuh ruh la don arngut kiba ïap. Te na ka liang jong ngi ba seng MPSO ngi pynpaw ka jingsngewsih ka jong ngi bad ka jingsngewkhia ka jong ngi. Namar ba ngi tip kine ki kwari na ka liang ka bor District Administration ki la dep phah khang. Namar ba baroh kine ki kwari kiba ïaid hangne ki dei kiba ïaid illegal. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ha kano ka dur ba kine ki trai kiba pynïaid ïa kwari kim burom ïa kaei kaba ka District Administration ka la phah, hynrei ki pynïaid beit. Dei lyngba ka jingleh jong ki ïa kane sa poi kine ki jingjia. Bad na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kine ki nongpynïaid jong ka kwari. Dei ba kim da phikir bha ïa la ki nongtrei ki jong ki, sa jia kane ka jingjia haduh ba u la bthei u blasting. Ka dei ka jingleh bym sngewthuh jong ki lane ba kim don uta u skill labour jong ki u ban tip ïa ka protocol jong ka blasting. Ne ha kano ka rukom ngi ruh na ka liang jong ngi pat tip, hynrei ka la jia ka jingblast, hadien kata la jia ka jingïap jong ki briew bad ka jingmynsaw jong ki briew. Te kum ka seng ngi pynrem jur ïa kane bad ngi dawa ruh ïa ka bor jong ka District Administration ba ka dei ban khang noh mardor ïa kine ki kwari baroh kiba don kine ki thaiñ kiba pynïaid ar number mo ïa kine. Te na ka liang ka seng ruh ngin sa leit buh da ka FIR ruh halor kine ki trai kiba pynïaid ïa kane ka kwari, ngin sa leit buh FIR hangne hapoh Pilangkata Outpost. Chibra, Jorsim aro Nagrabil area ya blasting ong a na ko chinga bras ong a ni khna. Wani ki men chinga menjal wal ba re bara menjal wal ni sku athau re bai nio bisong last rong ko ba di thumanga. Aro chinga yakon chinga ma sina man jinga maina yano kuari bon ne de agana. Da kote maike ya blasting ni bisong ready kha jok ar ya blasting ar maike bras ong jok. Ya ko chinga tau sandina kata re bon kuari dam gani ko chinga nakon ya chi kuari kembekan khulinga ne ma sina man jok. Ni kemen banga chingni achik mandirang dau lebar kha gaparang injorong e dong thokenga aro sakani bangal rang sijok onda ekdom spoton sijok bisong de. Uni kemen dau chinga chanchinga ya yarang ara mai dikung hachim yarang ko chinga dau ma sina kata chinga gembukon manga ni kemen chingni kata MPSO ni kata chinga chingni sarang ba re ba chingni madam rang ba ni kemen anga Pilangkata ya Northern Zone ni kata anga president ong em ngara dau agana tinga chinga ba ya ko FIR ko na minga Pilangkata outpost so. Ya ko sanang nya kana ni.